ngimla banjeng henry hagan ko por video ina baka an manta kalong ka an pisa bat kumba ong ina imama mentat wadya taya katari ka ba uudong henry ka an kimla ban panyo henry hagan ko pongi kwa banyo baka an kalong ka baklan bat hiru panyarap lempi kom kirorong baka an kan wan pek ban khmi hop bala daka ngi ki badugru lada ngi klan lempi kirorong bani ban pek dan bani karan lem henry ka an ka don ki septing yo ina kom ya kapor ka uracha bat ke sanam wai badan spa katari ka badan shaduriau henry ka pai sayeng thik aba balai ba ulawan selandala de bangala panjak namar watang ya katari ro hadukat manta la sita yau tamai ai watang ya katari ko la manjo kai ko na chia sak mangau yo lang ba na kicing kran lam mapi kum ki rong ba kisang hablang ki soda senang ki ban panyes ngo tholam ya ka an yo kawa long lada phem don lam kicing ke kle ngi ilong le no ai kacing ya rali chongi kacing pan pau chongi kum hang ni kasingi yo ngi su sap ai ngang terpa ja pi kum kita ki media bat ta ki rong ba chang ma kon rau ba kisang bhalang ki ba pher to ya rap lam na banta kicing kendo kum kajing cengi langi ma de kicing thang men siam ubelai on yalam kane kalong kicing alam ko jong belai sengau senai yangi ki brio ladang emdon kicing senai para brio bat ubelai gemnya kendo nga karpat ya pi kum kiru rong ba kum yadan lang hane ya ai kublai lot ya barak kolom to sengau lam kum bangi ong bacia ki an ki mamenta lada don ke pisah ka an kala pelat mador ya ubrio ba punya brio ong to ong ka an kambit ya ka an man penjap ya unong penjap mador kelam penmi no lamar kali ke pisah ka selai lamang gi ubadok ke bahasa jap ngiram kicing sisa on rem unong penjap hanrai menta sya rem unong penjap kanai kalau kicing hayangi kum kalong brio man brio kajat man brio kasih jengi menta ka an ka besar kai haka ong ka bombet ban penjap brio ya unong penjap brio tang penjap pisah tang lai benai la penmino nanto la cer bapemi ya unong syajap ta om don ci benut ya unong penjap kila kloy panjabat kane kalong kacing ba kacing ma yangi ngong ko sang bhalang ko kun samla trong ka sang bhalang phia don lang hang ne nge la phila don khon lan khum don khon ngi ai kup lai lang ya pi phenya yo ai gamat ka bakoj bikhia phenya saja khlain phenya benge bet phenya ya tra sharham ni ka kam ka ba ha ban berthai ladang ngi metrai hok ya ka kam ka ba ha berthai to tep ba ka ni ka hok kan sagalang bat ladang ngi ju belai ngi ju brio haba ju brio ya ulai ilang ngai karpat ya pi kam ki rong ba ladu ki rong ba mau persang ladu kini ki rong ba ka badon ham kon rau ladu ki sang bhalang ladu kini media ladu ki long kumei long pa chong kan ki sinang toi doi lam na ka bata ki khon